Kajing puli na kitab jing penpau kala nong basipau ka dekat pra hadu bakat wei kasur ya kaba ngau yo anes ngalayo sngo na beneng kala kran biang hanga kaong kilej shim ya ka kot kali kaba pliet haka kti jong o angel bayeng hadu riau badharang keu kumta ngala lej chau tau angel bat ngala ong hau buun ai hanga ya ka kot kali barin bat ula ong hanga shim bat toba meka kan kathang haka nirba jong phi henrei kan thiang kum kangap haka sentur jong phi tengala shim ya kata ka kot kli barit naga ktiu angel bat ngala ba meka kala long ka bathiang kum kangap haka sentur jonga henrei ngatang sulaba meka kanirba jonga kala kala kathang tela ong yanga pidei banitul pa biang habun ba kipat ban riu bat kijat ban riu kiktien ki thlej bat kisiem yaktien jong utrai Kajing pulian nga gospel bakhuj kat kum ulukas kalenong kabakhat khandai kad khot sau pusan hadu basau pupra ha takapor ujisu larung ha tempel berlas dang man beno ia kitu kibaya dia thien uda ong haki latho kayeng jonga kan long kayeng jing tuai Henry Filapelong ika krem kinong tu bat ulah kai man kasngi hak tempel kileng do orang ba bat kistat an bat kitemen kisan jong u pai ba kilawat lat kumno ban paniap ya u Henry kim tip satya kumno ban le nabaw pai ba baro ulaya pelejmut ya kiktien jong u ke gospel jong utrai